United Democratic Party hakas ngi balang kala Pynbna shua laingut ki kyrtong na West Jaiñtia Hills ki ban aireng ha ki election MLA ka ban long hau araja ar pulai. Kitai ki kentup ya uba dawan lengdo uban yukun persya ya uba nyau balang dahar na nartiang ba munlai pariat uban yukun persya ya uba waila chila na juai bat ba nujor ki sungo ubadiu MLA bementa ka party na mukayau. Ia ka kyrteng jong kita ki laingut ki kyrtong ka UDP West Jaiñtia kalalej ban IT ha ka State Election Committee jong ka party kata lang ba General Secretary ka party uba Jamino Mautho. Nongyalam jong ka UDP na West Jaiñtia Hills District ki belayawan ka negapor ban ay kini ki lightly ki application ha ka bay day bat kanika election arjar arpo lai. Dia nak ki santli ki constituency ki badan West Jaiñtia ngelayo yakini ki lightly ki application nak ki lightly ki constituency kawai kade ka constituency mukayau but kemopiatif hi ka mukayau constituency la represent da uma nujor ki sungo bade u MLA menta but mau uhi ula long lupa u candidate jong ka UDP na mukayau constituency tenalo nang tapat ngi don sa i malakmen rumboy ibadai na amlarem ti ka application ka jong iru ngin sa yo hisyen menta ka nang don ka process ti bat hangni pada ngi don sa kini ki sa arteli pada ki application ka way ka dei i ma moonlight pariat nang te na joy constituency bat sa ka way pat jong i dawan lingdo i badai MDC nang te na menskat khanduli naka nartiang constituency di menta lightly ki application ke bangilayo nakini ki lightly ki constituency jong ka West Jaiñtia Hills district jong ka UDP de ka procedure jong ka party ka long ba ngi nakalang jong party ngi sei ong yakini ki circle ban ai yaka recommendation nakalang jong ki namar ba kumba piatip hi in a democratic process mo natrai ki nong song jong ka to ka constituency ki kam tip kam ha kumiano o candidate pakin jet mo te hakating start ka jong ka circle jong kini ki lightly circle ki la jet ikini ki laingot ki candidate but yakini ki laingot ki candidate kini ki lightly ki circle ka jowai ka mukayau but ka nartiang ki la pha ka district but hangni ki don ki nongyalam jong ka district ru ki president secretary but ki nongkit kam jong ka district jong ka West Jaiñtia but menta kilawan ban submit ikini ka application nakalang jong ki te nakalang jong ka district ru kila recommend tang ikini ki kyrteng hi katamut way candidate nakaway ka constituency but yakani pada kan sapoi syaka state election committee but ka state election committee ka beri ka final authority hadin ba ka examine ikini ki application kan sa ay ka rai ka ba khadu smooth hi ka process dia Henry pada nomor baka party ka don ka procedure mo ka bangi haban board nomor kade banlong uniform dot haman ki constituency mo boper imla banle siliang ka way constituency ka long da kamway ka way ka long da kamway te tangba ki don pat ki constituency ke ba nakaliang jong ka state election committee ru bangi haban bishar bnya ba nomor ki don ke jingya tungku ru hateng mo apeng ki nong elam ki don ki bapet kadiang ki don bapet kamon mo kum kita haru ki don hi tikade kum kini ki constituency lada don kanu ke jerwat na ke jing thut mo ka bai dei bat kani ke jing jit dan select ki candidates te nakaliang jong state election committee ka jing start jong ki nong elam ki badon ka state election committee kin saya thong kin saya bishar bat kin saya ay ka rai ka babahatam me te lat satang lada kami pada sara ka way ki mo ki problem se ya kata tengim tip mo te andre kamakalong himenta kala long shai ba aka bai de begini ki lightly constituency but wala kataru nakalang jonga kamu secretary jonga state election committee rungamla banong namar ba khaddu kade ka collective decision jonga state election committee apen nakalang jonga party ki jongi yakini ki sitting MLAs menta ki sitting MLAs lalong lupa ki candidate na ki constituency ki boper te nalor kini ki sitting MLAs pada ki don sing ni ki way ki badang ya ki bandar sitting MLA